I will responsibly engage the political progress. Kita engage bagi Kristen kita engage bahag badai baka political progress. Wadong ngam tere ban board. No, you have to. Kam ta maka ri ke sungi. You have to. And kom ki Kristen what board ya ka government ka corrupt. It is sinful. What board ya ka government ka fiktif baka le ya ki belong persya ya ka an briu persya ya ka an blai. Pidon ni kan ni bad engage na ka benta ka political progress ka lenti ka badai. Balada uwe pa we Kristano song thu em bau de khun je ublai udon ka perthai ban pet baka ni ka jaka ka ri ka mangisa ka nya ya ka lugong ka badai nin shim ni ka ni ka unity jong i ban board ha kata ka party le ka political party ka ban wan rai ka jing shifting blai ka buram blai ban hagari ban ai ya ka proper governance hagari bat ka jala ka jing katakan ka kamram ka jing ada ublai uman pada ku mai so ka song ha ublai ni ban submit ang ta henry ni don ni ka responsibilities bangin ya ka klik lam ay ka ban so ki kristana ka jala ma ka jing to vote ha ka jing shifting blai. So I will vote seeking to bring my Christian conviction in the public arena. Ngan vote, lengkap kata conviction kamu bangit, ha kata kekampanye pa. Pej what vote ya ke AKA kabamye day. Bat kajing itip lem jong pi baka ketien ka jong oblay. Kan long penban kajing pensosi ya oblay uba ordin ya kini ki airport na ka benta kajing mentoy yangi. Kalau nggak bentar ke bangga kuat ban puli dengan por, nak perlu buat sah, kalau kau belai pusau kau kum ni. Kau hok kapen kentiu ya kajak ben riu, Henry kapop long kajing leran ya kanu ka kenja ben riu. Dia makadang orang tu I will vote seeking to bring my conviction, Christian conviction in the public arena. What nom shim sting ha ka beli bentak aku apa baro ki kesan ka jela ka jongi kibalas ngong thu bagi bapas thu bakin kalaba mot no bakinam kersan ye kelenti jong ka jengtam ye ka no government be it this government be it another government kabansawan lala kamle ye ka badai kaman ra ye ka badai kam shifting blay lala ka promote ye ka besniu immediately ngi ben shem ni ka ketiga jong iban vote persya ya ka nama ka proba ka hok ka pen genti ka jai ben rio ne ka pop ka rai ka jing le ra ya ka jai ben rio. I don't know what happened with our state pi jwa ma pi ngade pastor ya gai bang i ngai cherkhei what will happen in the next 5 years so ki kesang de ben kelapa once you play the duai shua befin Shemekarai. Kenang bapini engage kanika political progress. Nakam taka jumentoy jangkari.